Tashi senpat nakaliang jong Balang Presbyterian Pohkseh lyngba ka YouTube channel ka jongi masem ni kebun pdiang shobha pamnai ko Blei phi baro lang kerteng ka tiang tam kabon dan bortam ko jono pun jungi uji sukres para shom yat shaprang tane phaja shu Blei haga jingdwai ukpa jungi ubahab neng nyanyo yame kotrai mdan kapor bukum kane mengilaman syakri yame kotrai ngidwai kunya basdang men Kyrkhu mat menyalam ni banta berangsa namangipan ikni bro kerteng kebatiang tam kabadan bortam kejana pun menjungi Yesus Kristus. Amen. Tong ni bateng pat kejing yerbailang kejing rai ke arspa nyopo arspa nyopo pra na kabarim kabaong Jisu nong penim jonga ngawan bansno tang hame ai kasnam bakor kotrai kan bat skem yanga hakrung jong meh man galsngi man kopor angan sngo na me kopor aga jing ba jong meh kante yanga hajan jong meh din jing roi pan skarpat ye i weni long kme ka Balang jongi ikong SG lingdo in selam ka jing pulis dang badwai Jisu no penim jonga ngawan bansno tang hame ai kasna bakor kutrai kan bats kemya ngahakrung jong me man kasngi man kapor ai ngan snow na me kabor ai kajing it ba jong me kante yanga ajan jong me pertaking kelakada abdin yanga kat bangan nang yan shanya menganom jan lem ni bakla laki bun kila man kasngi man kapot ai ngan snow na me kabot ai kajing it ba jong me kante yanga ajan jong me abangan nang it yame adu banda sing im kalawai hajing in kamen simdi kan ngop haying basuk jong mitra
kasih man kapo ay ngan snow nami kabo ay kajing it ba jong mi kante yanga hajan jong mi chua bangin leit lang hu Blei ki jing tuai pule kat to kat ne ki de khot na ka tien ka jong Blei ngapen long ya ka perthai bat ngat thau ya ngapen long ya ka jing shai bat ngat thau ya ka jing dum ngapen long ya ka jing sok bat ngat thau ya ka jing sneu manga utrai ubale ya ki ei baro na ba ngatep ya ki jing mut ki ba ngapar khat shaphang jong phi ong utrai ka jing mut ka jing sok ken te ki jong ka jing sneu ban ai ka jing kermen ya phi ha ka por bakut jong phi ada ki briu jonga ye ki ba khot da ka kerteng jonga ken pen red ela dia bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no naglenti bamman jongki kom ta te ngan sngaw na bneng bat ngan map ye ki pop jongki bat ngan pen khia ya ka ri jongki to Blei Kyrkhu ba pule bat cha skor ya ka tien jong ung nya let lang jing duai Blei bu pa jongi ba bneng kom ni sai si sen pan wan hajan jong me kum kan nong pop batang kum ni kum mangalong wan ban pawak mat jong mi kerpat imi ken ko kan rat ba ba min isnei ban sai ingi da kasnam ka ba kodor ko jong mi khnang man long ba bet ban paw hakman ka khet ka ba isnei ka khet ka ba khoi ka ba khoi ka ba khoi ka ba shong u Blei ba khoi tam trai ba hangi wan hajan jong mi kum ni ka ni ka por ban ai ngu imi ken ko kan rat ba e ya ka jing e ka jong mi medang ai ngi sa ni ka wai pat ka sngi bangin chakri ya ka kerteng ka jong mi lyngba kini ki kor ki bor ya ki ba mi hi me ai ka jing start hak po jongi ki brieu ken ko trai ba hangi sngongo imi na mar bangi tep ken ko kan rat ba e lem da dei ka ti Blei ka jong mi lem da dei ka jing lam ka jong mi nginum la ban le ai ken ko kan rat ba e pen ban wat lang imyo ban kieu ka yeng ka ba kan tang ka jong mi ngio ban chakri lai lu ya ka teng ka jong mi ki yeng ki sem ki jong hi ken ko trai ba e ngio ya ka ban ra ya ka burom Blei ka jong mi ken ko trai ba Jisu ba e ngiwan hajan jong mi ha ni ka klem man ban IT ya ni ka por ka basa baro hakikti Blei ki jong mi men ya lam ya ka na do ka basdang ha do ka ba wai no ken ko kan rat ba e ida kerpat e me ken ko trai ba men penthli ki dot not ki jong i ken ko kan ran ngila ban ai ka jaka ka ba pedeng tam ka ba tam ya me batang ya me hi in pelot ya ki por baro ya jingmot jing perkhat ba ki ei ru ken ko kan rat ba en kanum don da ka wei pat ka bor rei tang ya me ken ko kan rat kat bangi dangi sakri lang sipor ya ka kerteng ka ba em ka jami trai ba me mela i bat metep bat metep khamba ki ei ba ja hakari jongi ba kleng satla ka perthai kum tangi chuan ban aingu eme ken ko kan rat namar nganget ken ko trai bikini kinum jalim da dei ba me sha bakin ja bat kham tam ka long ba me khot ingi simet bat me khot ingi kum ka yeng ka sem me khot ingi kum ka balang bat kum ki khon ki jong me hi banginang jan cha me na ka por sa ka por trai ba en ai ti ka balang baro ka wei ka balang jongi ken ko kan rat ba en nadu ka komiti balang nadu ki pastor ki teman besan ki khot komiti balang baro Shami ba me men isnei men ai ki jing start ba jing champang gen ko kan rat ba e nang la ban pentelon ik sal tem ka kam ka jami kan mawi ka ri ka jongi ki nong sum ki nong ki leaders ki jongi baro ngi IT shami ken ko kan rat ba jing persang jong ki baro ken ko trai ba e kan nom long ka bale no e rei namar ba ka wan na ka jing pensai ba khat isnei ka jami ken ko kan rat ba e baro kin long ki ba yat renti ken ko trai Idawan yang ban aingu ru ken ko kan rat be nam ta ki front lines jongi baro ki nurse ki doctor
bat baro ki badan bentah du ki police department bat ki wei ru ngisu IT batch me ken ko kan rat be men Kyrkhu ki ken ko trai be ye jisu bakodor ngi wan ru ya ban IT kerpang yo sakri jang me ken ko sngi ken ko kan rat ban semela ka jong ka bentah ban plai ka kerteng ka jame bat ban airu ya ka tien ka jame trai be ye pen keren mamie lyngba jong yang i wei pi wei ngi sngawi ka sor ka jong me ki donot bagi jing em gi jong i trai ba bha ni su IT batch me na mangi tep amdan ka bamla bat me ken ko trai ba ye hame baro ki long ki bala wat ki long ki bamla ho brio kum tangi IT ka jingiaseng ka jong i na do bas dang do bakot sa hisen pat hame sem ya ka bango ban ma bi ki rengkang ki palat ki bobon ki jong i na mai kini ngapan ka teng Jesus Christ amen hakan ka pot in lum nak jingai ngo berkat barang lum par jingai ngo kat pat ye mes iba nyokor renja berkini perlok ke jong i kin ai ka jing ruai ka kerpang Fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. You say I am left when I can feel a thing, and you say I am strong when I think I am weak, and you say I am held when I am falling short, and when I don't belong, oh, you say I am yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. You say I am loved when I can feel a thing, and you say I am strong when I think I am weak, and you say I am held when I am falling short, and when I don't belong, oh, you say I am yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe. Taking all I have now, I'm laying it at your feet. You'll have every failure, God, and you'll have every victory. You say I am left when I can feel a thing.
Tàu này đuôi đâm thành đi ai ngô cuộc ba jungi ubahab neng ngai yo em ko trap it ba me ju yai Kyrkhu igi halakas ngi bat halakapor bat kumni shibanta nag jing Kyrkhu ke jong me ngila ban ash ka kam ka jong me Kyrkhu ni jing ai ka bang labo khmat ko try ban kantang iki bagi long kita ki babet pat ban panankan menta ka kam ka jong me kham tam manang panyar su hima ka jong me ka slap perthei Kyrkhu yingi baro ki lalaban ai banang ai bor yingi nang la banang yai shakri meru hanun ki bantai ba me khat pat me bu yingi mangi pan kerteng ka janop nim jingi u Jesus Christ amen to ni khlep mat pat ngila push boy ka banta kata ka long mangin shashko na ko bo na ktien ka jong u Blei pat ngi so comment kan ka khlep mat by Reverend Dr. B.L. Nongbri idan ringkat bat ngi man ai ni ko bor na ka ktien ka jong u Blei ini kalian juga balang yang so bhai pastor berkembang Blei ju Kyrkhu ju penan kami ingat bau akan ni ka klip mar ruhi on Kyrkhu lyngba ktien ka jong Blei ba ma i in sakret at khandiat haswaban IT ni ka por hai pastor an chpani tu khandiat chapang jong i di pastor B.L. Nongbri isong isa pau poro sam jaga balang ka jong i hi but I long away naki lecturers hangte a John Roberts Theological College hapo mauklat ya shon push ni ka banta mangin shashkon khupon ting ka jong Blei an khon na shwa yaka praise and worship tune ka balang ka jongi makin yalam haki katuk an ni jing ruai penrem mensim Jingim jong pila pinki eryong jingker men la du baro kata la long nyo lagi jingker ku jeriaki baro ayu blale du Blei te pinsa lengong nyo jingker ku jeriaki baro nyo jingker ku Blei la ben yo jingker ku jeriaki baro ayu blale du Blei te pinsa lengo bankin lagi ku slai pi ut pi skotan ban bala ka din na shisha pim la lan nyo lagi jingker ku atatin gandam linter linti pinsyurai kan ba nang jam nyo jingker ku jeriaki baro nyo jingker ku bu Blei la ben yo nyo jingker ku jeriaki baro ayu blale du Blei te pinsa lengo Habati pechaki bakar hai gaspan Ken mampu presula kular kam punsha Nyo laki jingker ku bas pakam wanra Kanong hab neng long ban iu trai krem kam Nyo jingker ku jeriaki baro Nyo jingker ku Blei la ben yo jingker ku jeriaki baro ayu blale du Blei te pinsa lengo kum tahap deng kizing la rut
jing Kyrkhu putrai u pen pai jing ngan pin yo hadu ba jing let gan wai yo jing Kyrkhu jeraki baro yo jing Kyrkhu bu Blei la pen yo jing Kyrkhu jeraki baro ayu blale du Blei tipin sa lengo yo jing Kyrkhu jeraki baro yo jing Kyrkhu bu Blei la pen yo jing Kyrkhu jeraki baro ayu blale du Blei tipin sa lengo sngewbha pertai Jisu jong tekan dot ki jingiamane Jisu jong ka pertai shong basa Jisu jong wan pon men sim jong Jisu jong wai no ki jing sngewbha Jisu jong Blei ri jing pohkseh Jisu jong dam no ki jing Barem yang Jisu jong baro bangalain ki long ki jingbin yu Jisu te ngajin Jisu jong Nhai ngộ yau Blei sa jisien pat nagabentar ni gasngi ka bakraw bat ka bakentang hagaba inyo pat sa jisien ni ka ban mani
Yagaban syakri bat yagaban pendon buram yau Blei. Apen pau ke jing sengungu ke bakrau yaga program komiti jong ka Balang. Kabala ibit ban benchet halor jonga. Hagaban sam yaga ni ka ktien ke jong Blei. Hapedeng ki kun jong ka Balang bat barok ki bala yagaban yo sengeu yaka. Bat naga benta ka jingiaseng lang ka jongi hakani ka janmit nga khot lem ye pi yagaban yo puson bat nga naga ktien ka jong Blei ka bangila ban shem naga gospel ka jong Marcos ka lenong ka basaupeu ka khot ka basaupeu ki kentien ki ba ong ula ong ti haki Balei pilong ki ba sheptieng katta. Kumnu ba pimpat don ka jinget. Nginya duai. Nyaingu yame au Blei sa sisien pat. Amila ayi ni ka pori bingin yo ban syakri ban mani ban pendon buram yame. Nyaingu ba pedeng ki jingat pelung ha ka perthai. Henry mi khot yengi kum ki kun ya bala sius pa de ka do jong ka snam ya ka ban ken mau ya me ya ka ban shane hame au Blei bat ban kam nong ken tiru ya ka jing iit ka jing ai bat ka jing don ringkat ka jong me ngi ken mau ka jing duai na ka benta kita baro kinong yalam ka prothei ka jongi iken mau nam ta kinong trei ki frontline workers haka perthei pada haka ri ke jongi men don ringkat batki men ai boriki men kersyaniki ikan mau kerpang khamtam nam taki long ying batki briu shimet ki balasya mat bat syak ban na pedeng jeung ni jing sitom ring duai men ai boriki men pentingen niki bat kumju men aru trai ke jing penkhia shinti la jong syakri bat ai biki ge ru baro ibla dan ban penkre an penjanai dekat ti Blei ke jong me na bangi pan teng trai bonong pen em jing Jesus Christ amen kani ka benta na ka tien ke jong Blei kani ka benta ya ka ba u Jisu la ong badien ke jing yalap ke jong u baro si sngi in la poi ke janmir la ong bola khot ye ki senran bat la persyang ni ka ban lej chiliang juga ni ka wa ka Galili lembat ki senran. Berkaktien ke jong Blei ke thu bat kat ba ki dang don. Halor jong kata ka lieng kenda, deng jong kata ka duriau ba. La ong ba ke eryong kalawan. Ha ka jing sisha ki ni ki senran ki de ki nong tong dok ha. Bat kata ka eryong kam chim long shu ka ba thmai ka jing em ka jong ki. Henry ha kata ka janmir la ong ba kajing san bat kajing he bat kajing krau jong tak eryong kala pen sheptieng yakini ki senran Henry ya kata ju ka ling ya ka baki ki don long ba tedu jong ka u Jisu la don ringkat bat ki Henry udon pedeng kajing yo thia ka balengai bat kumta hapdeng jong ni kajing sheptieng haba u Jisu ul kendit bat u yo i yakini ki senran bi don pedeng kajing sheptieng ulayeng barulah penjai-jai ya kani ke eryong. Pada baulah hukum kani kal kelalong jai-jai. Henry ka bau Jisu udan na pedeng jing ngau lengo kalong. Balei bagi ki senran ke bala don lem bat u. Lyngba ki benai bat ki snem. Balei bagi ki senran ke bala yo i ki kamba ki jong u. Henry bagi kendu i kani jing tenju. Balei bagi jing sheptieng kala job no yaki. Bat day halo jong kata bau Jisu ula ong yaki. Balei pilong ki ba sheptieng kata. Umnu ba pimpat don haga jinget. Bat para bangit beit habangi pai syang ni ka perthei ka bangi ngi em hagini gisngi. Kala banlong haga jing em ga jongi shimet. Kala banlong haga yen ga jongi lani ki jingjia ki badona saudong jong perthei. Hamtam habaka perthei barok ka wei ka syak lembub ka syak lenshop hau ni khnyang jingpang
COVID-19. Pada kabakum kani ka ayom ngiyo i hakiri jong ka perthai barok baga sheptieng ka jing khuslai bat ka jing do jing kermen katap iki nong yalam jong ka perthai katap ika ri bat ika jaj ben riu ka jong i barok ka wei bat om dai tang ni jing pang re ka jing em ka jong i shimet Kidan ki wei pat ki jing kidan ki wei pat ki jing ele, ki ba ka yeng ngejungi ke kendu, dan ka jing em jungi ke kendu, ka jing em ngejungi. Pat kum ta bon sin, ngi sya job. Habang yo i ka jing krau, jong ka eryong. Habang yo i ka jing krau, jong ka jing tenju. Habang yo i ka jing krau, jong ka jing ki ba wan ka yeng ngejungi, ha ka jing em ngejungi, bat ha ka perthai barok away. La ka long leng ba ka jing pang. Lyngba ka klam, lyngba ki wei pat ki jing ki bangila banya kendu. Pada kini kendiat benai bat snem, nadu baka perthai ka kendit, abaka mat, ya kini ka klam dan ka pandemik, kabala khot ya ka COVID-19. Kabala kendit bat penlengo ya ka perthai barok ka wei. Kalong balor kata ka jing start ka bala taplup ya ka perthai. Halor kata ka spa ya ka baka perthai ka yo ka ban syong. Pat halor ka jing don kerhai ka jong ka ya kita ki tiar ya pom ki bakrau. Pat kadan ka por ka baka kiri ki bakrau jong ka perthai. Dan ni ki brio ki bakrau ka perthai ki poi sya kata ka jing perkhat ka jing em ka jong ki. Bangim don kam syu yau Blei. Kat ka bangingi don kam. Ngilala, ya kaban penbiang da ka jing start, da ka spa, bat da ka bor ka jongi. Henry kala pen kendit abang ipai, syakari ka bakrau tam ka perthai, ka ri Amerika. Latip ya ka kum kata ka super power. Haka bor sipai, bat kum juru haka spa jongi ka perthai. Bat kum juru ki riu start ki badon hapo jongka. Laya tu badu nyau spa lai per billion ka ri Amerika ka jupen lut na ka benta ban penbiang ya kata ka defend line ka jongka dan di ban penbiang ki tiar ya pom ki jongka nai kendit kalap bagi ta ka nyau spa lai per billion bakala penlut kimla ban yada ya kinong syong jongka ri Amerika na uni u virus ubaka khamat briu kamla ban yoi. Banyo i ke jingiap kabla len shop ya ka tu kari. Barkani ka penken mau yang i. Baka security jong i kamsyong ka spa. Ka security jong ka jing imbrio kamsyong ka bor. Ka security jong ka snong kari baka jat benriu ka jong i. Kamsyong ka jing don ka jing em ka jong i. Barkum ta ka jing khot. Kalong ya ka perthai. Kalong ya ka yeng ka jong i badi ka ri ka jong i. Bangin pai biang Syau Blei. Bat halo junga ni ka benta. Akwa ban kren ya ki lai teli ki poin. Bat ka poin ka banengkong kalong ka jingdon rengkat ka jong Blei hap pedeng jong ki eryong. Akan ni ka benta ka bana puli na ka tien ka jong Blei. Laya thu yangi bangka ni ka lien kenda ka badon halo jong ka duriau. Hangata la don ki senran. Palaong bagi jing tenju kapala melong ka jingiam ki senran bagi pej ka eryong kila bandon ka ni ka jing sutu bagi ni ka jingiam kala ban nguit no yangi kila bandon ru ka jing sutu bamangi ngin omla syu bandang light na ka ni ka eryong kapala ngut ban nguit yangi dan ni kinan ru ka jing sutu ba ka ni ka bakut ya ka jing em ka jongi Henry ni ai ngu yo Blei ka bablapen kelapat ya kata kajing perkhat ke jongki. Kamdai kata kajing start ke badana kajing em ke jongki. Kamdai kata ka experience ke badana kajing em ke jongki. Kamdai ke status ke badana kajing em ke jongki. Henry balapen kela ya kata kajing du jing kermen sya kajing kermen ke ba em. Kalong kajing don rengkat kajong Blei batki. Kajing don rengkat kajong Jisu ha kata ka lieng ke baki ki syong. Kalapen kelano naka jingiam syaka jing em
naga jing do jing kermen syaga jing kermen bat kumta la pelaj yaki bat parabanget beit uni ulong Blei ya ubangi ngisyakri uni Blei haba u yo haba ula tau la bo yang yasla juga ni ka perthai pada ba upen ya kita ke ba ula siuspa lani ya kita ke bola tau la jong ka kti ka jong u Blei u yo lagi besyong ri India, lagi besyong ri Amerika, pada ka perthai barok ka wei. Ya kan ni ka eryong, kabalawan ban be kerthep. Uyo iru yangi, langi dok, langi rius pa. Bang ya don na kan ni ka lieng kenda, hakabala kenting ya ka. Da kan ni ka eryong. Kan ni ka jingiam, ka ap ya ka ban nguit no. Kani ka jing do jing kermen ka ap ya ka ban knyot no ya ka jing kermen ka don na ka jing ka jongi kani ka jing dom klamut ban penlip no ya ka jing shai na ka perthei na ka ri na ka ying ban na ka jing ka jongi enre ka ba kum kani ka por utrai haba upai sengi upan kan mau kum ki khun ki jong Blei ki ba don na po jong ka balang ka ba ka jong ngi don ha po jong ka ni ka lieng kenda ha pdiang jong ka ni ka duriau ba jong ka perthei baningi ai ngu ba po jong ka ni ka lieng om don tang ki khun ki jong Blei henrei Blei don lem bat ngi Jisu don lem bat ka ni ka lieng kenda bat kumta uong nga ke siti ha kitab ko jong Isaya kalau nong ba sauwei kad khot ka ba shipau namar ba udon lem bat ni ha kan ni ka ling kenda bat namar ba yo ye jing jau umat yo ye jing kuslai yo ye jing sheptieng ha ka perthai ka ri bat ka yeng ka jongi ka ba Blei ukwa ye ka ban pen kan mau bat ban ye thu ingi lyngba jong ka khubor ka long to wat sheptieng me naman ngalong rengkat bat me wat sngeu sheptieng naman ngalong Blei jong me ngan pensyat bor ye me hoon ngan Krisyan ye me dagakti kamon jonga kani kalong ka khubor nagaktin ka jong Blei ka bang ang wat sheptieng namar nga don ringkat bat pi bat nga ngan pen syat bor pi Joshua abang ipai segi kitab Exodus ni ken mau kum ki khon ki jong Blei ya Moses bat ya jaj ben riu Israel ki balong tang ki mrau ha ka to ka ri Egypt bat kum ki mrau hari Egypt ngitip ban ngis ngau thu ya ka ai ka bala jia ka jing ka jong ki bat kata kalong baga jingiap ka jing do jing kermen ka jing jau umat ka don bay arpusau kenta ha ka jing jong ni ka jaj ben real Israel henry Blei syamla eno bat la khot yo Moses ula pen kentang yo Moses bon ya lam no yang ni ka jaj ben real Israel na ri Egypt ka ri jong ka jing long brau ka ri jong ka jing yap ka ri jong ka jing do jing kermen Siya kata ka ri jong ka jing kular ka ri kanan. Pada kata ka jing keren ka jong Blei bat Moses. Haka jing keren ka jong Blei bat Moses. Moses kum ubriu. Habolai keren bat ya selok bat Blei. Habau yo sngeu ya ka jing khot ka jong Blei yu ya ka ban ya lamno yang ni jaj ben riu Israel nari Egypt. Siya kata ka ri jong ka jing light lut. Moses wang melakot yanga yaga bangan yalam no yagi digi ko jaj benri Israel syakari jong kejing kular henry ya thu yanga manuti bandon lem ban nga ban yalam gini lengba kan ka duriau ba lengba ka ri klau lengba kinong shon ki ba up bat kumta Blei ula ong ya Moses Haka kitab ka balai pulai, kitab Exodus kalau nong balai pulai, kad khot ka bakat sau Blei ula ong, ka khmat jonga kan leit lem bat me, bangan ai ka jing shong tait ru ya me, ka khmat ka jonga kan leit lem bat me, haka tien English
Labu dagni ki kentien ki baong, my presence shall go with thee, and I will keep thee rest. Anang tang iyo bau Blei ulayait rengkat baru Moses. Kaya day banyait lyngba ka duriyaw ka basaw. Baru Moses usutu buha banyalam ni nagijat banriw Israel lyngba ni ka duriyaw ka basaw. Ulayo iru ikisipay jong ni uparo bikiladang monwan bot na din. Hakapor baka duriyaw ka dan nakmat berkisipay jong siyem paro kidan hadin. Blei ulale ike kamba baling bau dingdo jong Moses ulakat ya duriyaw ka basaw bat kumta ki iskon Israel kayo ya ka ban yait light habang ipay ru siya ka history jong ka balang niyo ni ka jingdon ringkat ka jong Blei habang ipay siya ki spas nem ki banengkong ka spas nem ka baad ka spas nem ka Balei laong bau tau patsya niru jong ka himarom ulalong way ni ki patsya ubala jupen si tombeng yakini ki kon Kristan. Bat ka don ka jing sngotu jong gani ka jong ni upatsya jong ki marum nama udon ya ka bor ka bakraw kat upatsya. Bat ki bor jong ka himarum ka bakraw. Ba ula ya ka ban pendamno ula ya ka ban pendamno ya kan ni ka kenhun Kristan ka berit. Bat kumta haus nem riu pusaw ula ya ka order yagaban pensitam, yagaban penyam, barigaban aiba makiseng, yakini kon Kristan. Kaspas nem kabanengkong kalet, henry kini kon Kristan kidang don. Endala poi kaspas nem kabaar, kini kilanang kraw. Hakaspas nem kabalai, utaw patsya desius, ula bitar, uang nadu patsya niru. Barkum jua nadu kaspas nem kabanengkong kabaar ngila persyang de kabor baro ya kaban penjapno ya kaban penduk no sendon ya kena kenhun Kristan kabarit ula ya kata imperial order habaro ka way ki marum kat syabadon ki kun Kristan day ya kaban pensitom day ya kaban kem day ya kaban penyapno rengi aingu yau Blei bagi ni ki kun Kristan ki badan paneng jingduk hak jinglong kon sweat hakajing long rangli bat hakabaka bor sipay jo kimarum kayale persya eki kabaki don kalong tang kajing don ringkat kajong Blei tang kajing duwai ban khot karpat ya Blei bat ya kajing don ringkat kajong Blei kidon gani kajing sngows kem bau Blei ubala don lem magajaj benriu Israel Blei ubala yate jutang bergajaj benriu Israel walangi yait leng bakatem barga serniu jong ka jingiap henry Blei udon lembat ki kiyai aingo kiyai duai hapdeng jong ka jing tenju barau snem laispa khatlai patsya jong ki marum ulapas ka edict of Milan bat la pen sange no yang ni ka jing pensitam bala pdiang ni ka jing Kristan kum ka jinget ka bala itu da ka himarum bat ka balang ka jong Blei kanang san syuk-syuk. Bat kani ka benta ka penken mau yangi hadu katno kalong ka bakodor hapdeng jongi kum ki kon ki jong Blei. Hapdeng jong ka no ka ri ba ka jaj ben riu ha ka prothei. Bakan poi ka por ba ka spa ka bor sipai ka nam bat ka buram kin amla ban pelai yangi. Henry day tang kajing don ringkat bat kajing it kajong Blei kabenta ka baar kajing kermen hapdeng kajing du jing kermen abang ipai siya kisiti ka banengkong kajong Petros kalenong ka banengkong katkhot ka Balei ka ong kajing Kyrkhu yau Blei bat yau kpa u Jesus Christ ubakat kum kajing isnai ka bakraw jong ula penka yangi siya kajing kermen ka baim da kajing mipat ukres na gibayap siya kajing yo kenti ka bamput ka bambit tingit bat ka bamsep ngasutenat abang apai siya nagaktiin ka jong Blei baka yatu yangi baya kita ke bala siuspa da ka do jong ka snam
ong ni ka tien ka jong Blei bada ka bor ka jing mi pat ka jong Chris lapen ka yang i sya ka jing kermen ka ba im lapen ka yang i sya ka jing kermen ka ba im pat ka ni ka ngau ka jing kermen ka ba im ngasngau ba ka long ka ba don kam hadu kata-kata haka ba kum ka ni ka por ka bangi im kiri haka perthai nadu kiba telot kiba kraw hadu kiba ret nadu kiba don bor hadu kiba telot bor kinong yalam jong ka perthai nadu kiba start hadu kiba duna ka jing start kirempai yeng kristan lada don ka wei ka baki ki don kam ha ka jing em ha ka yeng ba ha ka perthai barok ka wei ka long ha preng ka jing jau umat Hapdeng ni ka jing yap ka bawan len shop yangi. Hapdeng ni ka jing do jing kermen kalong ya kata ka jing kermen ka ba im lani ka living hope. Ia ingu bau try bo nong pen im jong i Jesus Christ da ka jing mi pat ka jong u na ka jing yap ula job no yaki bo jong ka jing dom. Ula job no igi bo jong ka perthai. Ula job no igi bo jong ka jing yap. Baru ayangi ya kata ka jing kermen ka ba im. Ila ban yo i ka jing kraw jong ni ka pandemic. Ila ban puli ki report ki ba jia ha ka perthai baro ka wai la ka long ka jing yap la ka long ka jing san ka jong ka. Nei ka ba Blei upen kan mau yangi ka long. Bahkan ni ka ba jia saudong jong i kan om job yang i kan om bamdu yang i kan om nguit no yang i kum ki khon ki jong Blei hasla jong kan ka perthai namar unget scam bangi ngilong ki khon jong ka jing kermen kala balong ka bo jong ka jing dum kala balong usoitan ni kala balong kan ka perthai ka kwa yang i bangin nget no bangin submit no bangin la syo ban le de kum wei pat bangin pdiang no mangilong ye bala syarem bangin pdiang no basa tang ga jingiap ka ba ap ye ga jing em ga jong i be ka perthai barok ka wei nei ngi ai ngu ba ka tien ga jong Blei kong em ngin bat scam ye ga ni ga jing kermen ga ba em ni don ga jing kermen ga ba em da ga jing duai ba da ga jing nge au try bon nong pen em jong i Jesus Christ bau Blei un play ya ka lat ba kalenti bau Blei un ai ka jing start ba ka jing shampang hakinong yalam ki jongi hakiriu start ki jongi haki doktor ki jongi bangin sala ban yo ya ka dawai ka ban ai ka jing penkhia ngidon ka jing ngai ka bas kem hau Blei ubolong tra ka beneng ma ka khendeu baula ban le iki kamba gombola le iki spas nem ka le no baro ya kaban ri kendong yang i hapdeng jong ni ka eryong ya kaban ri kendong yang i hapdeng jong ni ka eryong bat ba unom sya ya kaban on nguit no yang i da ki bor ki jong ka habang ipai sya ni ka tien ka jong Blei kapen ken mau yang i spang away ka long ying ba ka ni ka ying ka jing im ka jong ujub Uni usya kriu jong Blei, wat la syam la kendu, ya kata ka bangi ong ka pandemic, dan ka klam ka bangi ya kendu. Ni kendu ya ka ai ka balang personal ka jing em ka jong u. Ka bala apat ka jing em jong u simet, ka bala balong ba ka jing tenju ka kham kraw, ya ka ai ka bangi mat ha gini gisngi. Ka ting jong Blei ka thu, ba ulong ubriu ubar riu Blei. Ubriu ba bu ya Blei nengkong ka jing em ka jong u. Ulang ubriu bala madru ki jing Kyrkhu ki jong Blei ki khon ki kti kerhai karep karyang kerhai ki jing don jing em kerhai henre ka wei ka sngi Blei le ibit baya uni ubriu badikani ka long ying on sha bakin yat lyngba ki jing tenju bala shem badon kapor ha ka bakinong syun kilawan kila kni no ya ka spa ka jong u barok lakalong igi jing don jing em, lakalong igi jing ri igi jong u. Hakaway pat kapor kinong syun kilawan, kila penyap no igi khon igi kti igi jong u. Pat om tang kata, hene ka jing sitom kala banru ya ka met ka jong u.
jing pro makamet jong barok kawai. Kabami nang takalong baki paralok kila iben yu. Ulong syu ubom don spa syu. Ulong bala du no ila jong kikun kikti. Ulong ubom don bor syu. Henry ubaga jing sitom kalabat yu. Kakurim ka jong kaba ukermen bakan aibor kan kesyan yu. Kaniru kala no. Bat kala ong bon kelet no yalau jong Blei jong Nrenya ai ngu ya Blei bau jub udon ya ka wei ha ka jing im ga jong Bat kata kalong ya ka jing kermen kaba im. Ya ka jing kermen ga ba im. Kalok kayo ya ka jing kraw jong kita ki jing du ga jong Kayo bakala du no igi kun hadu kanu kalong ka ba pai dot nut. Hadu kanu kalang kajing tenju ka bakraw. Kuyo hadu kanu kalang bapangnut pandu no ay kaspa. Kuyo hadu kanu kalang kabapangnut panyo yaw lok paudan na padenggan ni kajing sitam. Kalakloy ban no yaw Blei. Kalakloy ban lendet ya kani kajing kermen ka baim. Hanay ujub ula jit. Hapdeng kani ki umat ki batuot ya kajing im ka jonga. Hapdeng kani ka eryong ka babe ya kajing im ka ying ka jonga. Para perenggan ni jing tiapang kabala te ya jing im jonga. Henry wong jit ya kaban up kermen how Blei. Murudon kan ni jing kermen kaba im. Ba ya ki umat ke jonga on sanyat no daga kti ke jong Blei. Baka kti ke jong Blei sa jisin kan penyeng biang nga nagan ni jing tiapang bagi kan jri ke bate ke bakom ya ka jing im ke jonga on tat no. Ya ka jing sngewsi ki balalan shop ya ka dok nut ya ka ying ya ka ri ka jonga ka kti ka jong utrai kan sa snat mai bat kum tau ong ni kin ki kentin haklenong ka ba arpu kundai kat khot ka ba arpu san henrei ngatip bau nong siuspa jonga uim bat un yeng no hakaba khatdu hakakendau Bat hadin bala penjot no kumni ya snap jonga. Penban naga dok nut ngan yo yau Blei. Ujub uang pedeng kata kajing tiapang Henry ngatip bau nong sius pak jonga uim. Bani ayu yau Blei. Bahaka ya ka pdiang hun. Blei ula kener ya jong keti ka badan bor ka jong Ula tat ikan jri. Jong ka jing pang, jong ka jing sitom, na ka jing im ka jong ujub. Ula nyat no iki umat. Ula Kyrkhu biang ka jing im ka jong Pat la ong, bau jub, ula yok mat pat bon pausya, ya ka jing Kyrkhu ki jong Blei. Ka bala penlong yo jub, ban mat ka jing Kyrkhu ki jong Blei. Wat apa ula yai leng bakan ka klam ka lawan balan shop ya ka jing im jong shimet. Kalau nama bau ujub udon ya ka jing kermen ka ba im hau Blei. Uang ngatip cuma ngayo sngeu henry uang ngatip ba unong siu spa jong au im bat un yeng no ha ka ba kaddu. Prabanget beit. Pada ka por ka bakum gani. Dene ka jing im jong pishimet. Blei yo ya ki jing Blei yo ya ki umat. Blei yo ya ki jing tenju. Blei yo ka yeng ka jong pi. Kala belong ya ki risot ki bala pot. Kala belong ya ki tunum yeng ki bala sarang. Kala belong ya ki dok nut ki bala pait. Kala belong ya khosi ki bala kenyu. Henry ni ka kubo na ka ktiin ka jong Blei. Ka khot ye pi bar ka pen kan mau ba pilong ki kun jong ka jing kermen ka ba im nginom sya ba kita ki jing jia ki ba jia sodong jong ka perthai ki eryong kan pendu no ya ka nginom sya ba ki jing tenju ka jing im shimet ka jongi kin wan ban bam du no ya ka jing im ka jongi nginom sya ba ka ga ba jia ka ying ka jongi ki jing tenju ki umat ka jing pang ka jing sitom ka jing duk ka jing kerdu kan job no ya ka jing im ka jong pi Henry, bangin ya pertalem berujub. Ngatip scam, bau nong sius pak jong ngau im. Bat un yeng no aga bakaddu,
haga kendau. Pat kum ta ka tin ka jong play ka khot haga shithi jong ki nong room. Kalau nong ka bakhat ar, ka khot ka bakhat ar. Ki bak kemen haga jing kermen. Ki ba yaisha haga jing jenjar, bar ki ba yai ne minot haga jing duai. Wong rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayer. Kabakhat du kajing suk hapdeng kijing tenju kajing suk hapdeng kajing tenju habang ipuli ya kaktin ka jong ublay daradon ka way ka bentap pedeng naga kubo naga kaktin ka jong ublay kalong makapen ken mau yangi ya kata ka jing suk ka jong ublay pakum ta yo jisu la jukhot la ju tip yo kumgat utau prince of peace pakum ta kanika ktien ka jong ublay kala nong ba khat saw kat khot ka ba ar phunyeu ke thu ingi ba o jisu ong ya ka jingsuk nga i no happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kum ba ka perthei ka ai nga ai manga happy wat ki kuslai na ka do nu jong pi lem ni wat sheptieng kat nu kalong ka khubor ka ba pentengen ya ka perthei hi barok away Bat kamta mi ki long yin ki long sem ki balak ban kendu lani ki balak ban shaban haga ni ka jing shitom lani ki wei pat ka jing shitom lani ki wei pat ki jing lani ki wei pat ki jing jinjar ki ba pis ngau thu daradon ka ki ba pidon kamta ma ka jing ka jong pi kalong ni ka jing suk ka jong ublay teng ka perthei ka kwa engi ban sngu thu lani ban define kamut ayu ka ni ka jing suk pada baka perthei ka batai ni ka jingsuk ka ong habadon ka spa don ka jingsuk lani habadon ka bor don ka jingsuk lani habadon na lo ka burom don ka jingsuk lani ki ki ba jia saudong jongi ki pen scam baka ta ka definition syapang ka jingsuk kalong ka bomla ban pen shisha henai ngi aingu abangi pai syakaktin ka jong ublay kekeren sepang kata ke jingsuk hapdeng ke jing tenju kekeren sepang kata ke jingsuk hapdeng ke jing duk bar ke jing kerdu kekeren sepang kata ke jingsuk hapdeng ki umat kabaka ketin ke jong blai lan ke bau jisu wong ke jingsuk ke banga ai om kum baka perthei ka ai han ke jingsuk ke ba palat ya ke jing sempang barok ke bamut kani ka jing sngu briu ka jongi kan omla ban batai ya ka jing jeliu ya ka jing krau ba ya ka jing yar ka badon halendet jong kata ka jing suk ka ba ka beneng leng ba u kris ka kula nam ta ka ying ka jongi nam ta ka jing ka jongi bat nam ta ka perthei barok ka wei ban batai ya ni ka jing suk ngan ju ya thu apdeng jong pi ya ka ni ka jingjia ka badon halendet jong ni ka jingruai Barka kerteng jong ni ka jingruai kalong when peace like a river attended my way ka badon ka kot jingruai kasi ka jongi ka himbuk ka jongi ka balai spa kendai pulai ila jingruai ka na ka por ka por Rekedan ka wei ka jingjia ka bala jia ka bala penkai ka ni ka jingruai berkata kalong kata ka jingjia kala jia ha ka jingim jo ka wei ka long ying berkani ka long ying ka di ka long ying ka jong uta u Horatio Kate Spafford ka bala jia usnem sia jar plus pa nyau pulai how ni usnem uni urang ba lembar ko kurim ke jong u lembar ki kuon ki ladon ka wei ka plan bikin mi nari Amerika bat ban lech seri Europe nei ka don ka jingjia ka kam ke jing bat ka jing trei ke jong uni Horatio Kate Spafford ba u umla ban lech rengkat bat kita ki kuon ki jong u uang ni ka kurim nang lech no ma pi bat kini ki kuon kan thei bat manga ngan senang wan na din bat kumta kini kilakiu hakata kaling ka Blei du hava Pagkata ka chat kala yan din ka to kanisngi
Ini ke jingjia ke basngusi kalong baka arterik uno bomba jong ni usnem syajar praspa anyo pulai. Keladon ke collision dan ke accident bat ke wai pat ke jahat ke bami nari bilat. Bat ke bami nang ta kalong bagan ke jahat ke baka kurim ke jong bat kita ki kuon ki basyong ta kilangam jelap. Balala ban perlajim tang ya kalok. Bat kani kalok enda kalahir kejat hangatai hawa ke reveals ke pentip ya lau jong ulok da ke telegram. Tang manga ke balajim. Nagi kuon kentai ke jong kilangop jelap hakata ke duriau. Kala ban long ke jingjia ke basngusi tam hakanu ke long ying. Uni orang ba tang ayo ikalat da ke wei pat ke jahat ulami nari Amerika. Banlet chat ke jaka ke badan ke kurim ke jong ke badan na pedeng ke jingpai daunut bagi jing jau umat. Barulah hampan yai na ke jo ke lenti. Pat endau la poi kata ke spot kila ong dei hangni balangam kata ke jahat ke basyong ki kun bat ke kurim ke jong Dok nut jong ke pait. Badai hangni ki kun jonga ki ngap ki yap jelop no. Ene nama udai syakri jong Blei. Ubala sius pa. Badu ba matru i ka jing don rengkat ka jong Blei. Badu ba ka jing kermen ka ba im ka syong dap karhai ka jing im ka jong Aba uperkat ya kata ka jing jia. Ula perkat ru ya ka jing IA ka jong Blei. Bat ka ba mi nak apa jeli ujung ke doknut, deng kata ke jing sngewsi, kalong baulah tho ia kan ke jing ruai. When peace like a river attended my way, when sorrow like sea billow rolls, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. Aku kot jing ruhai kasi lapan kelari pastor MG nyuta dakini ke kentin yong jing suk kum kawa ngalamat hamen sim ha jing ye ngayeng ngam khuslai jing hun kamen sim daga jing kemen ngayerwai ngalahun kamen sim badutrai ini ke jing suk ke bau Blei ukular Naka bentaka prothei hapdeng jong ni pandemic. Kani ke jingsuk ke bau Blei kular dan taka long ying ke jongi bat nakam taka jing im ke jongi shimet. Bat dei na taka dau bau Blei kular ngangan don lem bat pi. Taka bakut no jong ni ke kubor. Ki prabangait be iit ke jingkot ke jong Blei. Kalong ingi bat deng kani ke eryong. Ai baka way kadang paying kestan kan mat dan ikan experience ya kajing don ringkat ke jong Blei ya kajing kermen ke ba im bat kumju ya kajing suk ke jong Blei kajing im ke jongi ha ka ying ha ka balang baraka perthai adon ru ka challenge khmat jongi ke bau jisu labu bat kata kalong bayakan ke ju ke jing suk ya ka juk ka jing kermen, bari ka juk ka jing don rengkat. Bangin airu syaki weipat. Kiba don has saudong jongi. Kam tam haga bakum gani kapor. Kiba don kam ya ka jing duai ka jongi. Kiba don kam ya ka jing yakarsian bor ka jongi. Kiba don kam ya ka jing leis na ka jongi. Haka liang barok met bat mensim. Blei un Kyrkhu nakam taka buram ka jong Amen. Toh ni kapor pat ngi Aingu yo Blei nam tan khobar ke bangliok sngo lengbau syakri ujang do Blei Kyrkhu un pandai da khabar musim khoj ujang yangi baro lang Blei so ni khobar main pdiang ya ka parang pentrikam jim ke jongi ka ba hala kasngi dia syam ni penwai no ni jing syakri jongi yo Blei asu don kumne ban ai khublei kepi baro lang kibe pej ya kanika jing syakri yo Blei lembang YouTube channel kumjo ipi kinang shimbanta baro lang
jong kane kapor nadu nong polis dang bat duai tiga ai ka special number I pastori ba ai ne khubor kane ka clip mat do Blei nong Kyrkhu pi unang ai pi barok lang ka bormen sim pinalam chakri Blei nang di bat shakmat ting ne rojora ka khado jone kapor ngi ne roi ka jingroi ka ba laispa khandai phulai laispa khandai phulai jingroi ka ong jingsuk kum ka wa ngamat hamen sim hajing e ngai ngam khuslai jinghun ka men sim ta jingkemen ngai rwai ngala hun ka men sim bar utrai ngala hun ka men sim bar utrai ring ka jingroi pat maskar pas sisin pat I pastor I Reverend Dr. BL Nongbri in saplat pat ingi da ka Kyrkhu penwai Jing sukum kawa ngalamat hamen sim ajing engayeng ngam kuslai jing hun kamen sim da jing ngalahun kamen simba utrai ngalahun kamen sim ngalahun kamen simba utrai la soi tan I no jin jaru kiban ngam ting ayai ne bad utrai Jisu nong penim jing tlot jong shan ngalahun kamen simban utrai ngalahun kamen sim ngalahun kamen sim utrai pok jong ngewbha ujing men bom laong pok baro hadum ni hasyai you nong pop kunga usyayap hading na ngalahun kamen simbat utrai ngalahun kamen sim ngalahun kamen simbat utrai jingwan jong utrai da jingen ngayai do bar ben long len di pernai turoi kan sawah
Giêsu ôn mi bao o chi sha ngala hon ban utrai ngala hon gamen sin ngala hon gamen simba utrai Agabawai no to the eye baga jing it ba ka jong Blei kupa ka na bom chukut jing ai ka badap biang jong try wanong pen em jing Jesus Christ lem ka just lock ka thiang ka pen tingen ma biap shat bo ka jong man sim ma khut di blong lai ngut away kini shong dap kar hai bat ki khun baro ki badon na pol ka jong ka balang ka jong me bat kumju ru lem bat ki man sim ki ba kodor ki badon kam ya ka jing don ringkat ya ka jing Kyrkhu ya ka jing pentengen ka jong me ha ka ri ka jong i ba ka parthei baro ka way menta chdu ba bom chukut ru amen